Ka Kmoin Jai Jwala na ka South West District Mawkyrwat. Bad na ka shnong ka dei ka shnong Sngiewmawleng. Ka sien kaba nyngkong ba nga sa wan ha kane ka jingmarathon dei na ka bynta ka jingpang ka jingshitom. Ba nga la leit wad dawai ki ma lah shuh ban ai dawai. Te ki la ong i doktor ki leit ban practice step. Lada phi leit practice step te phin ïoh ki jingkoit jingkhiah. Te nga la leit man practice man la ka step. Te baroh shi snem nga la practice. Te u don uwei u khun ba u leit marathon. Te sa ong nyngkong nyngshap shatai shapoh Mawsynram. Ïa me ngin ïa leit marathon shisien hatai hapoh Mawsynram. Ba sdang Mawsynram ban mara shapoh Lawbah. Tang ïa leit nga mara ïa ka 21 kilometer. Tang dang wan ba saw katba tu para tymmen ba 35 snem. Ta ka sien nyngkong ba. Kaba ar ha Polo ta. Nga wan leit ïa marathon ha ka kine kiba 35 snem. Ta hata ka sien ba nyngkong nga wan ba ar ïa kiba 35 snem. Mynta naduh ba nga leit mara step ba nga sa wan jong marathon kumne nga dei ka la ïoh ka jingkoit ka jingkhiah. Ngam ju wad dawai na ka jingpang jingshitom jong nga. Ka jingthmu ma te la bynta ne ki khon samla te nga ong. Nga ai mynsiem na bynta jong ki ba ki nang leh shi trei shitom ba nang kiew shaphrang. Ba ki nang bud ki nuksa jong nga ka longtwi ba bad nga ka longtwi ruh nga lah ban leh trei shitom ban leit ban marathon namar ban ïoh ïa ki jingkoit jingkhiah. Ryngkat bad kine ki khun samla ki nang kiew shaphrang khnang ba kane ka ri India jong ngi kan nang roi kan nang kiew shaphrang ha ka jingnang ka jingstad ka jong ki.